Hello paralok, kane ka dei new trick jong ka shotgun ba ngan hikai phi kumno ban dra ka headshot. Sngewbha ïa peit pynkut ïa ka video. Kito ki bun thymmai sngewbha ban like lang, subscribe lang ïa ka video jong nga bad share lang sha ki paralok jong phi. Nga tharai ki paralok jong nga baroh khoit ki don beit ba tip ban drak, dei beit tang kawei ban ong beit siat shajrong, drak beit, drak beit shajrong, ka mut kam dei katu ma. Ban ong beit drak beit shajrong, hap dei ban tip ïa u enemy ha kano ka dur ba phin drak, hap dei ban tip ïa u enemy. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। Ïa ngan batai phi khyndiat. चल, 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 चल। Kaba nyngkong kane ka dei ka straight drak ma, ngan hikai ïa ka straight drak. Kane ka treikam tang da ïeng enemy pyrshah bad phi ïeng beit kumtei. Lane phi ruh phi lah ban ïeng beit kumne, lane phin khih kumne. Phi lah ban drak, kane ka straight drak shajrong ma. Kane ka straight drak ïong ka straight drak. Phi lah ban drak, kane ka straight drak shajrong. Barabor tang ba ïeng ha still enemy ma phi lah ban drak. Bad kham na jngai kane phi lah ban drak straight drak, ka mut drak beit, ka mut phi lah ban ïeng tang ba ïeng u enemy lane ban u enemy move re shano shano ym khih re phi lah ban drak kane straight drak ma. Te ba kham kordor tam ba phin drak ka dei hajan, ba ïa ngan hikai khyndiat. To ka phi hajan ruh ngan hikai, ha jngai nga la dep hikai peit. Na jngai ka dei ka straight drak ba phin drak beit, ba drak beit jingsiat shajrong. Ka dei ka straight drak. Barabor enemy te um ap re phi na jngai, trai bun kiba wan hajan hi trai ym dei hi re ba ki wan ap ïa phi nangne. Kin wan hajan, kin wan tur hajan. Barabor balei da phi ïa drak tang kawei ka drak kam long re kane, ne ka drak phi dei drak style mo ban sa ngat headshot. Da phim drak style re ka mut kam nym ngat headshot re, da phi drak straight drak hangne ka mut kan lok ha body ka aim jong phi. Phi hap drak style ïa kane ka drak kane ma, ba ong ki location drak ma. Ïa kane phi hap drak style khyndiat kampong ma, hap drak hap buh ka aim ba sharud phi sa drak ïa kane. Ym long ba phin buh hapoh jan ka aim ruh. Kan sa connect ïa phi ha body. Barabor trai ki paralok ki kham thut tang hajan hi trai ban siat shotgun. Lane kino kino ki gun ruh hajan hi kham thut ma, ba kan na ka mynta kane ka style ban phin drak mynta em baroh phin ïa ngat lut ha khlieh, ym donkam re ban phin ngat ha body ruh. Da phin siat ïa kane ka style drak kane. Ha jngai da kynmaw ban drak da ka straight drak ma, na jngai kum kine phin shong nangne, kum kine ki jngai ba nangne ba phi long ba phi ap em. Ka mut drak da ka straight drak kumto. Da hajan pat da kawei ka style ba phi hap drak, ym dei da kajuh ka style ma. Ngan pyni ïa phi khyndiat, to ngan shu mark ïa phi. Ïa kane ka rukom drak ngan shu mark ïa phi, kane khyndiat to ka screen ma. Tang ine ki video, khublei shibun, sa ïa share, like, subscribe shuh. Pyrshang artat bad practice phi sa sngewthuh ba kan ngat headshot kumno. Kito kiba low sensi lane ki bym treikam bha re ne general ba ka dang low ka phone, sngewbha ban peit ïa kawei ka video jong nga ba nga hikai ban use DPI ban heh sensi ma.